Kublai phi baru kini gilang ki khubor bamta kasngi. Kashuki MP na Shillong kanang yai thali bat kanang beteng ban thali palat ya kan rubnai. Namar ke election chiteng samoy kala banum long hapo rubnai. Ndai kana ban tam ya kani kapo namar ke jingdon jong special intensive revision SIR. Lani ka jing bishar bnia abyang ya kinong thep vote daga ba pendam no ya ki ba artatien baki de kinong shangshnong ba pura jong kari India bat ban pendung kerteng thamai ya ki bala day hok ban yo ya ka hok ban thep vote. La ban kedaw hang ni bahadian ke jingklat no jong Dr. AJ Ricky Singkan u MP jong ke Shillong seat ha ubnai rimpang mentag usnem ya ke election chiteng samoy la de ban pelong no hapo nru ubnai rei na kitulong khubor bala yo lum la yathu ba ya ke ni ke election chiteng samoy onnum la ban pelong shu hapo nru ubnai kumba de ban long namar ke sarkar India kan apshatat hadu ban pendep ya ke SIR. Yaga SIR la nega jingbi sharbnia biang yiginong thep vote ki bedai hong bar ki bamdai hok bandrung haga thup kerteng kum unong thep vote ba pura jong ga jila Meghalaya kelas dang nadu ubnai jiliu bat kan kut hadu ka arfu khandai tering menta ubnai. Yaga draft electoral roll on sapinmi haga santrik ubnai Agas bad yaga electoral roll ka ba khadu on sapinmi ha ubnai October. Kumta haba phai nagani ka kam ka ba day bandang pendap la banong baga election chiteng samoy kala banong ha ubnai October namar ya ke SIR lane kala banpoi hadu ubnai November lane hadu ubnai December. Lada omdan ke SIR ke jila Meghalaya kala day ban jiet yo MP na ke Shillong seat hapo ki hindru ubnai katala kumnu shwa ubnai Agas. Ke Shillong seat kala day ban yo MP ubatmai. Wala ke election chiteng samoy na kabanta ka shuki MP kadang la ban kampen slam henry haba phai pat shaki party ki bla penyeng yaki kertong kilas dang berkidang beteng ban nyalap election na kabanta la ki jong ki kertong kumba kalong menta ka party VPP kan penyekun da utok da bat scam marbo ka Congress da uba Vincent Pala ka NPP da u Dr. DRL Nonglan bat ka UDP da u Dr. Vivan Stone GK Kinta.